Hadirin kejing yok priang ya kejing ujor na ki samla wat kam wat jam ki bana West Khasi Hills District hakabaya day ba kejing sa ateng ban penlong ya ki examen kejing court interview na lor kejing pelat ya ke result jong ke District Selection Committee DSC nerus nam araja arpo na kalyang ke Hinyo Trap Youth Council HYC West Khasi Hills District hakish potrik ya yang araja arpusan kala lej ban ya kendu ya Deputy Commissioner ke West Khasi Hills District uba LSN Dykes ban pan kejing pensyai halor kani Habakran sikilat pathai kubor Presiden Kaseng uba lum langkar siemli ulaong. Bakidang don bun kipos kiba ke DSC kala pelait terus nam araja arpo. Henry hadu menta kami penban daki advertisement bathamai wat haba yaki kam thali bala court application nadu kiti kisnam 4 la ban pendap bat kumta Kaseng kala ai jing mut ban pendap shwa yaki kam sa teng la kadai ke jing tho examen ke interview ke result jongki bala sakut nadu snam araja arpo haswa bakin ai advertisement thamai. Nalor kata uliat hu banakal yang Deputy Commissioner ulaong unsa sim kia halor kani bat ban penpau bah kani katam jung u kala don lightly ki election kata ke election MLA MP bat MDC bat day na kata kadaw babu jing bha ban penyat chakmat ya ke jing khot thungkam jing u jing sama pule kamta misalnya wat kam kalong ba ilabu jing nomor ba lesikin sim dak nu bental lesikin sim lang dan ya kana gadur hadin banyak kendu bahai DC nagliang jong DC isa DC laong ba Nagaliang jong i kumangi la kerpat balak kundu ngi ai kejing kerpat i dewan pendep shwa ya barok kini ki bala dep advertise nadu snam arja apau apoi ban pendep shwa kini hadu benda thung kam ki ban hadin kata sasim pad kini ki badang su ai advertise hanu snam bomenta ban nagaliang jong i la kular ban nagaliang jong i ru insa simkhya ban ai nagaliang i ong ba insa simkhya ya ban sim ini kebenta ban pendep saya ke interview ya ki kelas ke jong ya ki interview kum juru namta ban pendep ya ki exam hakni ya kini ki bala advertise nodus nam arja atau kenamba hadin bala dep itu insa sim saya kini ki badang tap mentas nam ina kleng jingi kermen skam katakan wanra jing kermen ki kun sama nomor teng kun sama ki ong ba la sim lang no le se kan sawanra jing haka senam kam ngam suaka over age la simpat hagini senam ban simlang bar kini ki awatas bam tahan rai la yat la ka jong la se namakin simbetik ya ki ba karkum ki tap senam arja atau kanwan ra ya ki jing sokumen ki bat la se ban prepare ki exam ngliang jong isar irong ba ka wei ki jing wan ra jing i menta man ba kadai kini election MLA wan saga MP wan saga ni MDC la se kan wan ra ki jing thut lung ba kani ban lung ba hadin menta ong ba lesi nagaliang ka office ka namdan chu gnu daw kanele ban pentulun mentas nem ka thong jong ka DSC for West District ka thong mentas nem long hadu ini bola apply advertisement dewan pendep ya borok bantung kami kini kenapa kawan ra ru tang jing mentai pajbaan re kham tamru ya jing mentai jing tre kam hopo jong ka district kata kadi ka benta ka bangile kren bar ka ru ka de jing wan ra wong nagaliang jong DC ong ba ka we jing long ba debom nomaki nowat kam kilabun wan ra jing lembak jing tho exam miok jaka ban tho exam la se takadaw gi haban ya penbet be school udang pendep gi meeting kini gi tayo bala dap ban ya penbet ban arrange school khnang ban unyo pendep shwa ya kini gi bala apply nadu snam arja tho habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai kan diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shet yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya